Hakani ka singi ka bamantang kwa ban kren shapang Thiat. Wai uni Thiat. Thiat ude uta ukinja jingkle ba pishat jingshat kamtam yiki kpu lada bet Thiat uta kpu usep. But uni Thiat umpene uta kpu. Namar tang katu kane ukpu upotit no. Namar hau Thiat udan kenja bakteria leto fungus. Ubala ban penpot ban pen snail yau tau kpu. Tadeng ta ngakwa ban krani fi shapang ni Thiat hagani ka singi ka mamanta. Ya ka bau blay uda bu kerpang. Ya ka ni ka jikai haga ktien ka jang o. Berkata kalong kawai na ka jing kawai jong ki jiu kadai ukpu ba klem Thiat. Ukpu uba klem Thiat. Bat haba ki bam ni ukpu ba klem Thiat. Ka babel ka ong ba kabamut hi kim day ban bu yu Thiat hakaying ke jongki ka babel ka ong pilih exodus ka long ba khatar kadot ka khandai ka ong news ngi wat ai ba pin shem yu Thiat hakaying ke jongpi na ba uno ru ba bam yu kpu ba dei Thiat ya kata ka mensim on ot na ka jingalang ki kun Israel lau long unong wei ne utrai shnong pinom bam ru bala dei Thiat hagajaka shong jongpi baro pin bam da ukpu ba klem Thiat. Kaktien jumlai ke thu ba ki Israel ki ju rakhi ni kpu ba klem Thiat nyau sngi ka sngi ke baneng kong hadu ka sngi ka ba nyau ka de ka sngi ka ba kerpang ka ba kentang ki but kaktien jumlai ka ong ba hagini ki nyau sngi phim dei ban bu yu Thiat aga yeng ke jong phi hin pen khot yo to Thiat phim dei ban bu hayeng ma tang shu shem bala shem ba don Thiat aga yeng ke jong phi kamot on atno ya kata ka jinga dei na ki Israel kita ki yeng kan sha atno la nei sha tat no na kata ka jinga dai ba ka jait men riu Israel kata ka long ka ba syirkai kata ka long ka hukum ka ba triam do kata ka ba sung syirkai do kata la don ba bu yu Thiat aga yeng kata ka yeng on atno ken yakin na ka jinga dai na Israel namar ka long ka jing ijli hakmat jong trai namar utrai la hukum kumta ki dai ban le takani ka singi nga kwa ban kren chapang ni Thiat balai bu trai ong bam dai ban bu yu Thiat aga yeng wei tau Thiat aga yeng la nga kren ka ba kan jamin sim ka babel ke thu ba jisu kren chapang tau Thiat la ngi pleno Matthias kal nong ka ba khat reu de khat ban reu utrai jisu ong ni kentien jisu te lo ong haki to sumar to kiar na Thiat ki parisi bat ki sadusi wong to sumar bat to kiar ru na Thiat jong ki parisi bat ki sadusi wei ni Thiat ki parisi ba ki sadusi ki wanra ya ki jihikai ki ba long kum utau Thiat uba penpuot no ia kata ukpu le ba penpuot no ia kata ka jing shisha ki sadusi ki ba ki farsi ki ki reuniam ki ba shon ra ki an ki ba shon ra ta ki jikai ka ba shulong kenjado kam dei ka ba kenjamen sim la dang kren nen kong ha ka ba kenjamen sim ka ba nang ifi kata ka jing shakri blai teng la khlek no da kata ka ba kenjado tadei tau trai ong pet ki farsi ba ki sadusi ki ba kenjado wat ai ba ka jihikai ke jongki kan rungken ha kata ka jihikai blai tadeng ta kwa abnong fi ni gisngi la bon plat ki jihikai niam ki shuikai ki niam ki rukom ki shuikai ke ne katai putrai ong kata pen ken ria no tau Thiat namar utau Thiat ude Thiat uban pen sneu ya ka jing shisha jong ka ktien tadeng ta na ka snem shi ka snem ka jihikai niam ka long ka ju shi ka ju kala shudai tang ka program man pendap da ka ba shulai chi je seng da ka ba shua le ikiniam ki rukom henrei ka bam dei pat ka bu trau sham sngo bha namar kita ki no mani ki bishi shau trau ong kin mana ha ka man sim ba da ka jing shisha kam dei shu ha ka niam kam dei shu ha ka jihikai jong ki parsi ki sadusi kata ka dei ha ka ba kenja shakri blai nga kwa abnong ifi ka jing shakri blai ka ba khlemu Thiat ka dei kata ka ba shakri bi thik kat kum ka tien ka jong blai pitang shuan ra ki jihikai niam ha ka tien ka jong blai pitang shuan ra ki jihikai breu na ka tien ka jong blai kata kala pen pot plak ya ka tien ka jong blai ba ka jing shisha ka tien ka jong blai tadeng ta kwa ba nang fi ka ni ka ski man tawat ai ba ka jinget ka jong fi kan long ka jinget ka be khle lang ba ki Thiat jong ki breu ki Thiat jong ki sadusi ki Thiat jong ki parisi ki jihikai ka bawan ra da ka bakin jado ke jikai ka basudai tang ke jikai da ke jing start breu da ka ta ka rukom breu da ka an breu da ka jing le breu what I ba pin kle yaladi da kita ki ek boro hafi phi ongan shakri utrai shakri be tek da une ukpu kan ka ktien ka jongblai ka bamdan uno Thiat kan ma ba kan ka ktien u jisu dai tang ma u ba klam Thiat
wang along mga tau Khubor jong ka jing im udai mau tang tau Khubor bamdan ne kanu ka thiat ne kanu ka pop tadi tang kwa banong ifi ne ka singi manta pi sedang mensyakri belai syakri kat komunikasian jong belai lada kamdan ne ketien wat jongai kata ka jing kai lada kamdan ha ne ka ketien wat ju pediang kanu ka jing kai ka ba fiyo snau kwa banong ifi ki bun ki jing kai ki niam na marba bun sin ki breu ki la ya bida ki an breu ki constitution breu da ki jing kai breu ka bamdan jadai era ma ka ketien ka jong belai tadi tang kwa banong ifi ne ka singi lada fi kwa ban syakri belai pen kerja yu thiat na ka yeng ka jong fi ne pen kerja yu thiat ya kata ke ji kai niam kabadan ha ka mensim ke jong fi pen kan ria iki namar ya kata ka mensim la fi khle lang bo thiat jong ne ka perthai ublai ka singi ji bisharun at na ifi kidan sa kita ki thiat ya ka ba khin jo blai ka hikai ka shithi upol si nong Korinth ka shithi banin kong ka nong ka ba san ke ne de khat ka ba riu nyau pra ka ongom ni kong kata ka jingle sarong jong fi kam long ka ba bha hatu phim ju tip ba i thiat i ba khun khindiat i pen siep baro ya kata ka Shillong khung yu Khubor em pitip lada pidan ke jing sarong em utar di Thiat ha ka jing im ke jong fi kabala man pun pot plak ya kata ka jing long men sim ke jong fi namat tang khndiat itai Thiat ibadan ha kata ka jing im ke jong fi lada pidan itai Thiat ha ka men sim ke jong fi ha ka download ke jong fi itai Thiat in pun pot plak ya ka jing im ke jong fi ke itai Thiat ibarat ka de ke jing sarong tadi ta kwa banong ifi ngimla ban sarong hakmat jong blai ngimla ban sarong hakmat jong Nongthymmai ya ka beneng ba de ka khandau hakmat usim ke sim utra ki tra ngimla ban sarong ka babal ka ongkum ni namar kata tu peni khoi no phi yau tau Thiat ubarim ba phinlong ka shil khoi ba thammai kum ba philong ki ba klem Thiat namar ru yau khon lang brot ka jingla jongi ukris ken la kenya na ka banta jongi kumtati tungin ya khawai da Thiat ubarim lemni do Thiat kata ka jing bishni ka jing bamman henrei do Khubor ba klem Thiat ka jing snor ba ka jing shisha tading tau trai ong bret no itau Thiat ubarim jong fi lada dang don tau Thiat ubarim hapi utau Thiat jong ka jing bishni ka jing bamman bret no yuta to avin syakri yau blai da kata ka mensim ka ba klem Thiat ka bamdan ya kano ka jing kle ba ka ne ka perthai to ai ba phinlong kita ki ba klem Thiat jong ka jing snor ba ka jing sha ta ai phinlong ki ba snor ba ka ba shisha ken tadai ta syakri ublai syakri da ka jing snor syakri da ka jing shisha ba ka jing dai ka jong fi prabriu ka jing dai ka jong fi hiang asam to ai phinlong ba kita ki ba shil khot ndai ki ba khle ndai ki ba dan tang shil khot uta ukpu uba klem Thiat to ai ba ka jing im jong fi kan long ka jing im kata ka jing im ka ba klem kan no ka jing khle dei tau trai ong bret no yauta Thiat na ka yeng ke jong fi lada don ki Thiat ki yeng ke jong fi le si ki yeng ke jong fi ki don ki Thiat le si ki don ki kiat le si ki don kita ki jingbam ya ka bautrai umman ne fi le ki kwa ne secret le ne kita ki jingbam kita ki duma ki raja nga kwa banong fi bret no na kata ka yeng tin jom le ka krenru ya ka yeng ka dai ka mat ke jong fi wat ai ba kum kita kin rung ha ka mat ke jong fi kita ki jingbam ki bam long Khubor ki jingbam ki Bantei utrai om bret no lada pi kle lang ya kata PM Kristan fi ya kata ka jinglong fi syakri ublai dan ki ba ongi syakri blai bangi di u kenja na kwa banong fi bret no ya ka bakum kata mar kata ka de jing syukur piong kam lele ngan di syakri blai kata ka de jing syukur piong kam lele ngan bam kwai bangan syakri ublai kata ka de jing syukur piong kam lele ngan bam raja ngan syakri ublai kata ka de ka syukur uta de Thiat bon pen pot plak ka jing im ka jong fi na kwa banong fi hakabam ka di hakatakar kom long ka jing im ka jongi kata ka jing im ka jam sim kata ka jing im ka jado ka jongi to ai bangin long ki ba shil khot hau trai bret no ya kata ki Thiat jong ne ka perthai to ai fin long uta Khubor ba klem Thiat ai ba ka met jong fi ka long kata Khubor ba klem Thiat ai ba ka jing im ka jong fi ka long kata ka met ka ba klem ka no ka jing khle ba ka ne ka perthai le ne ta ka jingat ka jong fi ka nom long ka jingat ka be khle lang ba ki ki jing kai jong ne ka perthai ai ba fin long kata ka shil khot kata ka met ka ba trai u da shams ngom hai fi kan mar ka met ka jong fi ka de ka temple ka jong blai ka met jong fi ka de ka ying shong ka jong men sim ba khoi to ai ti no ai ka met ka jong fi kum bo o Paul chi nong rom ka nong ba khat khot ban kong ai ti no ai ka met ka jong fi kum ta ka jing knya ka ba em ka ba khoi ka ba pun sngom hai hau blai ka ba long ka ta ka jing syakri ka ba kenja men sim jong fi la la fi kwa ben syakri sha blai ha ka ba kenja men sim ai ti ka met jong fi ba kan long ka met ka ba klem Thiat ka met ka ba klem pop ka met ka bam dan ka no ka jing khle ba ka ji kai perthai ba ka ta ka met ka bam dan ka no ka bi khle lang ba ka jing bam perthai
bargata ki jing le perthai haka ai ba fin long bai ki ba mani ublai hakata ki jing ngor ba haka jing shisha ba ngai tran kar khui fi ka ni ka sngi ka mamanta pen khoi ile bret tau thiat na ka yeng ka jong fi lamda kom taun at na na ta ka jing dei ka jong fi ka jing dei ka jong fi na trai pen khoi ni doi ni ka por manta trai ngai ngo eme ko pa namar me kai ngi na ka ti namar khon jameu Jesus Christ dei to khpu ba khlam thiat haum dan ka pop haum dan ka ta ka jing duna hau kam dan ko trai ka ta ka jing khle ba ka no ko trai ka jing kai breu ka tien ka ba mi na o ka long ka tien ka ba mi na me ablai ke jingle jong o ka long ka ba mi tang na me ko try u khon u le e ka ta ga u pa u kwa u ba un le ba try to ai ba mangiru kon rat kum ta ki nong bot ki jame ngin long ko try ki ta ki khpu ki ba klem thia ki ba kren ye ka e ka ba me kren ki ba le e ka e ka ba me le ba try ka nam dan ka no ka jing khle ba ne ka perthai ka nam dan ka no ka ta ka jing mi lai lang ba ki e ki jong ba kin cha do la ga de ka bam ka di ka jing ka jongi ka jing le ka jongi to ai ba ngin long ba ki ta ki ba khoi ku ma me ma long ba khoi ba try me la khat ingi me la jit ingi ba la pen kan tangi ba me try me la pen kerpang ingi ba ngin long ki jong me ba ngat dwai ngat kar khu ko ma me long ba khoi to ai ba ngir ngin long ki ba khoi ha ka jing long jing em ba ro try ngat me kar khu ni ki khon jme we pi we ga ka ski ki jing ta jing khom ki ba bat ka jing em ki ba ki do kin dam na ka ding blai ka thang ba ka snam ka Jesus ka snam ka ba em ka snam ka ba traikam ka snam ka ba donbor kan pen lat mrau ye ni ki khon na do ni ka ski ka mamta kum ba la plai mrau ka snam ki lang brot ha ka testament ka barem ha ka por ka ba Moses u la plat ki khon Israel na ka ti ki jong paro ka snam u Jesus ka plat ya fi manta ka sngi na ka jing ta jing khom ki ni ki thiat jong ni ka perthai hallelujah ka snam jo tra ka sat khoi snam jo tra ka plat ya fi ka pen em fi na do manta ka sngi ka tengu Jesus amen but amen amen try na ka khui fi nong ai bor fi to ai fin long ki ba khoi ko bo try u long u ba khoi in sai shem pa la sai sngi khule shi bon amen